To peit para wan na ka bynta ka jingkhwai sngi hangne hapoh Rangblang Sohsutniang kaba dei pung jong Bah Lip, ba pynkhwai da Bah Lip ka 24 tarik. Te ka dei tang ka jingkhwai sngi 400 bai ruh. Hele tirang run biji ba ni. Kane ka dei ka khabaw peit mo. Khabaw mo. Peit ka khabaw. Itu bang ba kane ka doh ban bam khabaw. Thait ba thait kan hung. Peit kane ka khabaw peit ruh. Bang ba. Kane kawei. Te dang don don sa kano kawei Bah Lip. Pat sei ri ka te wi hapoh ani. Ha ti hapoh la ka rung la. Oh, ka ri kan he. Ri kan. Selam Bah Lip, selam. Jilam Bah Lip. Kata pak. To para wan nga ïoh ban phet da kha mynta hangne hapoh Rangblang peit ni. Don lang kine ki kha bam peit ma ne pung na bynta ka ïoh. Don lang tu. Ban ti kiwei kiwei peit na bynta ka jingkhwai sngi. Hangne hapoh Rangblang wan para wan kiba sngewtynnat ma peit da kha baheh baheh. Don lang kiba rit ruh. Peit ma. Para wan kiba kha ba bun ha. Te kan 400 bigha bai ruh bad. Oh, एक साइड डाल दो, ज़्यादा टाइम बैठ गया तो मास्क भी दागी। Makin lut upat. Peit para wan yang peit inta. Tap thep biang. Te kane kawei ruh biang kawei kha bam peit peit strat ha bang doh ha kane. Dang bam. Thait, thait kan. Kan ha ni jok ma. Peit itu. Ni ha ma. Sa ïa ban thep biang kin sa don sa kato kane ruh ki doh kha plun ba bang ba shibit.